Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khlad u tymmen 59 snem ba shah kynthah ha ki ngap. Uwei u tymmen ba la 59 snem na shathie mihngi jong ka Kentucky hapoh United States u la khlad noh hadien ka jingshah kynthah ngap ha ki khyndiat sngi ba la leit. La ong ba utei u briew u la shah kynthah sha ki lymbung ki ngap katba u dang pynkhih ïa kawei ka pla kaba la wah slem bha ha baranda jong u ha katei ka jingjia. Dei ha ka 19 tarik jong une u Nailur ba utei u la khlad noh hadien ka jingshah kynthah ngap katba u dang pynkhuid bad weng noh ïa ka pla kaba la rim bha kaba u ju thep ïa ka khyndew sboh ban thung jingthung. Bad dei ha ka por kumba 5:50 janmiet ba ki bor pynïaid jong katei ka county ki la pynbna ba utei u tymmen u la khlad noh syndon hadien ba katei ka jingkynthah ngap ka la ktah jur ïa ka met jong u ha katei ka sngi. Ïa ka kyrteng jong utei u tymmen ki bor pynïaid kim pat shym la pynpaw ei ei namar ki dang ap haduh ba ki bahaïing hasem jong utei u briew kin da wan poi lut bad ban ïoh pynshai ïa kaba donkam baroh. Dang ha ki khyndiat por ba la leit noh jong une u snem, uwei u tymmen 93 snem na Arizona u la khlad noh hadien ba ki bor pynïaid ki la ïathuh ba u la shah kynthah ha ki ngap hapoh ka ïing sah jong u ha Peoria.